Hakan ni ke video ali tu nyepet je katu kat ni Tylli ki constituency ki baki kertong MDC na GHEDC ki ram Salit lani ki ram tang daki khindiat vote. Dia parlok hakan ka video ngin pen ia phi tang ki top 15 constituency na pedang ki arpo kandai Tylli ki constituency ha GHEDC ki bio jingjob da ka batam vote tang khindiat. Menta ali tu nyepet je ki e kita ki top 15 constituency ki baram Salit pat sepet ru ke ka bawan ha ka top 1. Dia parlok ke constituency ke bawan ha ka kerdan ke bakhatsan ke dek sutengah nongkli constituency ha ka ba unong job ude Humbertus nong tudu nakaseng NPP ubalayo lai hajar khandai spa sanpu ar vote kat ba ubawan ba ar par ude Cyril Suja nakaseng Congress ubalayo lai hajar saus pa sanpu sau vote barka jingtam vote ke dai saus pa khandai pu pra vote. Haka kerdan ke bakhat sau pat ke deka War West constituency haka ba unong job ude head potmi nakaseng NPP ubalayo lai hajar khat pra vote kat ba ubawan ba ar par ude utei borlang roll ukertong klemseng ubalayo ar hajar sanspa sau vote bat ka jingtam vote ke dai sauspa nyaw sau vote. Haka kerdan ke bakhat lai pat ke deka mudmai nongkro constituency haka ba unong job ude Jesse Suyam nakaseng NPP ubalayo 1,000 arspa arpusan vote kat ba ubawan ba ar pa ude close roy lalu nakaseng VPP ubalayo lai hajar nyauspa khandai pu ar vote parka jingtam vote kadai sauspa lai pulai vote. Haka kerdan ke bakhat ar pat kadai ka War Central constituency haka ba unong job ude ujam saprang po tam nakaseng VPP ubalayo ar hajar khandai spa prapuwe vote kat ba ubawan ba ar par ude kat Kashar nakaseng UDP ubalayo ar hajar sanspa sanpo vote bat ka jingtam vote kadai sauspa lai puwe vote. Haka kerdan ka bakhat wei pat kadai ka mutlong sokumpor constituency haka ba unong job ude usoki lapasam nakaseng VPP ubalayo lai hajar shispa sanpu sau vote kat ba ubawan ba ar par ude yukini pawa nakaseng Congress ubalayo ar hajar nyauspa sanpu khandai vote bat ka jingtam vote kadai laispa khandai pusan vote. Haka kerdan ke bashpau par kadai ka War East constituency haka ba unong job ude meddling elsewhere nakaseng UDP ubalayo 1,000 nyopulai vote kat ba ubawan ba ar par ude Wonli L Chermang nakaseng NPP ubalayo lai hajar nreuspa prapu khandai vote bat ka jingtam vote kadai laispa prapu sau vote. Haka kerdan ke bakhandai pat kadai ka Tuber Wapung Shnong constituency haka ba unong job ude ulaski rembai nakaseng UDP ubalayo lai hajar nreuspa nreupu ar vote kat ba ubawan ba ar par ude Delman Pawa nakaseng VPP ubalayo lai hajar laispa iwei vote bat ka jingtam vote kadai laispa nreupu wei vote. Haka kerdan ke baprapat kadai ka Minsngat Khanduli constituency haka ba unong job ude Penchua nanglen nakaseng NPP ubalayo lai hajar khandai spa khat khandai vote kat ba ar kadai darab yang muli nakaseng VPP ubalayo lai hajar enreus ba khat pra vote barka jingtam vote kadai lai spa iwei vote. Haka kerdan ke ba nyopat kadai ka Saipung Nongkli constituency haka ba unong job ude ulalwi lama theite nakaseng Congress ubalayo lai hajar sauspa ar vote kat ba ubawan ba ar par ude arbor hima darnei nakaseng NPP ubalayo lai hajar shispa lai vote barka jingtam vote kadai arspa khandai pukhandai vote. Haka kerdan ka ba nreu pat kadai ka Saphai Sasnyang constituency haka ba unong job ude rikut pareng nakaseng Congress ubalayo lai hajar sanspa nreu vote kat ba ubawan ba ar par ude Remdor Kupar Lingdo nakaseng NPP ubalayo lai hajar arspa khan nyaw vote barka jingtam vote kadai arspa prapu khandai vote. Haka kerdan ka basan pat kadai ka Silyang Mentang constituency haka ba unong job ude Udaye Miliam nakaseng VPP ubalayo lai hajar saupo vote kat ba ubawan ba ar par ude Rudayo Tang nakaseng NPP ubalayo ar hajar nyauspa khandai pundriu vote barka jingtam vote kadai arspa sau vote. Haka kerdan ke basau kadai ka Mukla Umulong constituency haka ba unong job ude Nehi Maya Lamare nakaseng VPP ubalayo 1,000 shispa pra vote
kat ba ubawan ba ar paru deu ailat bhoi nakaseng NPP ubla yo lai hajar praspa prapusau vote bat ka jing tam vote ka dei arspa arpusau vote haka kerdan ka balai ka dei ka barato mukro constituency haka ba unong job udeu ai bor lang shadap nakaseng NPP ubla yo lai hajar arspa lai pukandai vote kat ba ubawan ba ar pa udeu rilo stand nakaseng UDP ubala yo lai hajar kandai vote bat ka jing tam vote ka dei tang shispa sau phau vote haka kerdan ka ba ar ka dei ka mudup ladang constituency haka ba unong job udeu thombor shiwat nakaseng NPP ubala yo sau hajar arspa andreu phau vote kat ba ubawan ba ar pa udeu chanbor rembai nakaseng VPP ubala yo sau hajar shispa san pupra vote bat ka jing tam vote ka dei tang shispa ar vote khaddu paralok ka constituency ka poi ka top 1 ha ka jing sha rem salit lani ka barem da tang da ki khindiat vote batru ka badai ka jingya khun ka bai tanat bha ka dei ka nartyang wayajer constituency ha ka ba unong job udai reforming lamare nakaseng NPP ubalayo lai hajar khandai spa ar phuwei vote kat ba ubawan ba ar padu deu yuan mi miria nakaseng VPP ubalayo lai hajar khandai spa khat sau vote bat ka jing tam vote ka dei tang nyau vote te parlok kumban chulum yang sasisien ki top 15 constituency na GHEDC ki ba job tang da ka jing tam vote ka ba khindiat ki long kumne ka ba khat san ka sutnga nongkle constituency ka ba khat sau ka war west constituency ka ba khat lai ka mudumai nongkro constituency ka ba khat ar ka war central constituency ka ba khat wei ka muthlong so kumpor constituency ka ba shpau ka war east constituency ka ba khandai ka tubero wapung shnong constituency ka ba phra ka mensngat khanduli constituency ka ba nyau ka saipung nongkle constituency ka ba nreu ka saphai sa snyang constituency ka ba san ki ka shiliang mentang constituency ka ba saw ka mukla umulong constituency ka balai ka barato mukro constituency ka ba ar ka mudup ladang constituency bat khaddu ka ba nengkong ka dekan nartyang wajer constituency te parlok ni la poi ka bakot jong ni ka video ku ble shibon ip barakot ki blai page code bat so bhawa klat ban like bat sa share wi ni ka video ku ble shibon